Ni ai khuble fi baroh ki ba ngap ikani ka Bible study hagani ka por ngi pdeng sngewbha ye phi ki badan yimani bat kumju ru ye baroh ki ba ngap ding ba YouTube channel jong ka balang ni ai khuble ye fi hakkerteng ka badan botam ka jong try bat unong pdem be jongi u Jesus Christ de mentang sngi namar bangi ye dan ka por bangin rakhi lajan rakhi sa singi arsingi ka Khristmas kumta ngin sim kerpang ye ni Bible study ka be day but ka jingwan long breu ka jong trajisu tengin yidwai ku kpa jingi bhabneng ni ai ngu eme tribe mela penyo pat hangi ka ni galat bangin penlong ye ni Bible study sa sisien kum ka balang ban ye puli ka ktin ka jome but khamta matrai bangi don kani ka tayo bangi kanmau ye jing wan long breu jong try jisu try ni pule na ka benta ka khten jume ka ba ye thu se phang ki tugisngi ha ki por shoban khai yo try jisu ha ka jing wan long breu jong try number ka ta tu isnei ban yelamingi kani ka por kar khuingi ha bangi pule ka khten jume bagan long ka ba im ya ka jingim jongi iwei piwei kat ki bes ngap ikani ka Bible study ni da pani gini baroh hakakerteng ka badan botam ka jong try but unong penem be jongi Jesus Christ amen te hakabe day but ka jing wan long breu ka jong try jisu nagabanta jo phiru ki bompat long bompat itho yu bompat da yo sngewbha phang ju ni da khot kerpang phi ban sha skor e ka ba ubleu dan ban kran ba ka khtin ka ba khut ka jong u namarngi kanmau hagani ka tayo ye ka jingwan nong breu ka jong tingin pule na ka gospel Loukas klanong ka baning kong ka khot ka bar fun riu hado ka ba laifu pra gospel Loukas klanong ka baning kong ka khot ka bar fun riu hado ka ba laifu pra kani ka dai ka jingi thu lupa Shapang gajing kha yu jisu chua ba an sakhar tat yu tang hadien katu kan ni benai tonginya puli ka tinu blai dia ha benai u ban riu la pha yu tau angel Gabriel no blai sha snong ha Galilea ka ba keteng ka Nazaret sha ka thesati ka ba la tek tin ba u briu u ba keteng u Joseph na ka yeng u David ka keteng ka ta ka thesati te ka long ka Mary utau angel te habau la lech hapo seka ulaong khublei pha ka balayo ka jing ai bakhrau utrai uladan lam hai udan lam bat pha la karkhu ya pha pdeng gi kan thai ka te kala sngo khuslai na ka jing ong jong u bat kala pusan halade hato ka bakumno kala ban long kani ka jing khublei utau angel ulaong te haka tu wat septing ko Mary naba phalasham ka jing ai bat ublei te hakmi phan sapun khun halaka khpo bat phan kha yu khun bat phan khot ye ka kerteng jong u jisu uni unlong u bakhrau bat an khot ye u khun u ba khli tam bat u try u ba ublei un ai hu ye ka khat u David u khpa jong u but un sinshar halor ka yeng u Jacob halakarta but hakata ai bat ka hima jung uru kaban omkut shu te ka Mary kala ong hau tau angel kumno kani kan long habangam pat ithu yo briu utau angel te udayathu ula ong haka uman sim khoi un wan hapha but ka bor ubakhli tam kan ka halor jong pha namar kataru ya itai I bakhui ya iba an kha on khot ukhun ublei hakmiru ka Elizabeth ka kurjong pha karu kalapun khon sinrang haga jinglong temmen jongka bad uni ulong ubnai ubanriu yaka ya ka ba laju khot ka balingki naba kawairu ka khtin na ublei kan omlong khlam ka bor kamiri te kala ong hakmi ka sakri jong trai
to kan long hanga kat bakum ka tien jong mi ti utau angel ulalit no naka tegani ka te jing thu jong ka jingkha yo jisu le thu kerpang ya ka kmi ka jong u ka meri ha ka jing thu lupa ta le thu lupa la bonsnam menchua na do ka por jong maika na do ka por jong isaya kinong thu lupa ki bala em kuma news pa hadu prospa snam hashwa jong ka meri badu joseph le thu lupa ban kha yo khunlong jisu le thu lupa ba ka thesati kan pun khun bat kan kha yu khun bat kini ki jing thu lupa kilong ki bala pen khre do blake no ba ki briu ki jong u kin khmi lenti kin pet ye kata ka jingwan ki jong u bat kum taru kala don ki jing up khmi jong ki briu ki jong blay yo ta uban sakha te na la poi kata ka por ban kha yu kani ka meri ka thesati kala long kabala jet do blay ba kan pun yo uta uban sakha mu nong pun im jong ka perthai but uniu angel ulawan ban yathu yakaru shwa bakan pun yu ulawan ban yathu haka tingin puli gini kita khot din kawai ti hau banai uban nyo hei ban riu la pha yo tau angel Gabriel na ublay siya ka sinong ha Galilea ka bakateng ka Nazaret. Siya ka taisati ka bala yata katiin bat ubriyo bakateng Joseph. Na ka yeng u David ka kateng kata ka taisati te ka long ka Mary. Hangni la yatu siya phang ka jing pa jong blay yo utau ubriyo hei utau angel bakateng Gabriel. Udayu angel ubala kamrang ba apaneng ki angel ki jong blay. But lapa yu syakani ka sinong ka bala khot Nazaret ha ka baga sa kani ka taisati ka bakateng ka Mary te kadai ka baleta ektin but ubriu bakateng Joseph to la ja yu anta kani ka khot ka ba arf khandai ka thu ingi sorry ka ba arfufra utau angel te habau la let po syaka ula ong khublai pha ka bala yo ka jing ai bakhrau utrai udon lambat pha la kerkhu ye pha pdeng gi kan thai tinu angel ulet ye ka ban ai khublai ye ka meri ban ong khublai ye pha ka briu ka bala yo ye ka jing ai ka bakhrau ka bumut ma ka dei ka briu ka bala yo ye ka ta ka jing sngewbha ka jong blai ha khmat jong blai ka long ka briu ka bala sngewbha but uniu angel wong shishu ru bau try udan lambat pha but wong shishu ru la kerkhu ye pha pdeng ki kan thai tingi hap kan mau kan ka por ka meri ka dei ka badang samla ka dei ka thai sati kala dap ye tak tien but utau briu bakateng Joseph to tiganu angel la ai khuble ye ka wong ba pha phala yo ye ka jing ai ka bakhrau kaya pher na kabaya thu Yohanes siapang try Jesu Yohanes siapang try Jesu ong badap daga jing ai ke jing ai ke badakat ke jong ukpa kat bai ke meri pan ong phalayo ye ke jing ai kaya pher ke bomot bo try Jesu te lo dan lupa haladi ye ke jing ai ke bala dap ke bala slay hu kat ba ke meri pan ke yo ye ke ni ke jing ai no blay mo to ti but lai thu lupa ni angel ru bakalong ka bala kerkhu pdeng ki kan thai ndei bakalong ka bala kerkhu halor jung ki kan thai baro ndri pdeng jung ki kan thai mo ka yo ye kata ka jingker khu ka ba kerpang tegani ka meri namar bagari ka brio ka ba sida ka ba bet ka ba don ka jing smorit haka tho ka khot ka ba arf khandai ka te kala sngo khuslai na ka jing ong jung u but kala pusan haladi hatu ka ba kumno kala ban long kani ka jing khublai habai sngo kum ka ta ka jing ai khublai ba falong ka brio ya ka bala yo ya ka jing ai ka ba khrau ba falong ka brio ka ba ublai udon lam bat pha ba falong ka brio ka bala kerkhu pdeng gi kan thai kadai namar ba ka meri kadai ka brio ka bala ret ka wan ka yeng ka ba duk ka ba sup
Takala khuslai ko kamot iyo kan kita kijing ai khublai jong ni angel linga mo tagadan kijing khuslai ka tin uniu angel ui kata kijing khuslai jong ka khot ka balai pho la tho kom ni utau angel ula ong tehaka tuat septing ko meri naba phala syam kijing ai bat ublai tehak mi phan sapun khun halaka kpo bat phan khayu khun bat phan khot yaka kerteng jong u jisu te hadin bolai kata kijing khuslai kijing sngo kumni kumtai jong meri sifangani kijing ai khublai uniu angel usapan syai kan wong tuat septing ko meri naba phala syam kijing ai bat ublai te gani ka kentien phala syam kijing ai bat ublai komot phala syam kijing sngewbha bat ublai ula sngewbha komot banjiat ya pha bapa phan kha ya uta uban ai kerteng u jisu mo te hakmi phan sapun khun halaka khpo bat phan kha yu khun bat phan khot ya ka kerteng jung u jisu ta kamiri ta kapor dala ong taw angel la se la nang khuslai su nomor ba ka kampat dei gabriel ka bala songkurim kadang dep dek tin te uniu angel pat wong phan sapun khun bat phan sakha yo khun bat lo ong paru kerteng ga jong u bon kerteng u jisu te ka kerteng jisu ka wan na ka kenten yeshua lani joshua te ha ka jing keno pat dala keno ha ka keten greek la keno la ka kenten yesu bat lani jesus bat kumta suki kala sya ha ka keten kasi jisu mereka kenten tenrai ha ka keten hebrew kadai yeshua kabomot ayu komot ublai ubalong unong penim lani utrai ubalong nong penim ya komot utrai te lani utrai bo ublai te shua pat kathau ya ka jing penim lani kom nong penim te ublai uba penim lani ublai ubalong lani utrai ubalong unong penim ti kata kadai ka kerteng ya ka belajit da ublai ban ai ya uniu khulung uban sakha on sapun bat an sakha daga ni ga meri ka thaisuti nang tau ni angel ula batai sisu ya sifang jung ka khot ka balai fuar uni unlong ubakhrau ningkong unlong ubakhrau te kata ka thau ya ka jing bo lupa ka jong blai bo ni uban kha na ka meri ka thaisuti un salong ubakhrau te ba waila ong ubakhrau da angel jong blai kamut ka jing khrau ka ba palat liam kamde ka jing khrau kat kum ka jing thau jong briu ka dei ka jing khrau ka ba palat liam hakmat jong blai unu briu bala nyau kum ba khrau kamut deu ba khrau sisa te uni u jisu uban sakha da ka meri ka thaisati ong uni angel unung ba khrau nang tau ong sisu bat an khot yu u khun u ba khli tam an tip yu kum khun jong ubah khli tam te ubah khli tam ka thau yu no tang yu blai utrai bo blai te namar ba udai uta yu bala tip hi kum khun jong blai takadaw song ni khun jong ubah khli tam nang tau ong sisu badu trai bo blai un ai hu ya ka khat u debit u kpa ju sagwai pat ba uni uban kha naga meri ka thaisati unong ru unong sinsyar haba ong un syong ha ka khat u debit kamut un syong ha ka khat sim debit unong sinsyar jongkari israel te ka long ru kumta namar bala khmilenti ba uban sinsyar ya ka israel uban pelat ya ka naga jing banben jong ginong syun un pateng naga yeng ke jong David unde ubahir pateng naus David te takamut naga jat Juda te kamiri kedai naga jat Juda kumta
kadon gani kajing yathu lupa bo undai uban syong hakat udebet namar ki khon Israel ki khmilanti yau tau Mesaya uban long naga yeng udebet lani uban her pateng nau sim debet uban pelat yaki bat uban sensyar yaka Israel te niu angel yathu lupa yaka takaju bo ni uban kha ka meri udu tau jo Mesaya ubaki khon Israel ki khmilanti uban dei naga yeng udebet uban syong ka yeng udebet bat ong ni ukpa jo kamut ukpa teman jo namar bu hiar pateng naga lan jo debet namar ka meri ka hiar pateng naga lan jo debet nang ta bat sensyar halor ka yeng Jakob halakarta bat ka hima jo uru kaban kutsyu nilai thu bat sepang ka jing sensyar jo ya ka yeng ka jo Jakob kamut ya ka hima Israel bat tangkata dari bagani ka jing sensyar jo kani ka hima ka jo ong ni kaban kutsyu kamut kanong kaba yaina sedo bom jukun to te kameri ha baga yo sngo ye kata baka kan pun khun kan khayu ni khun ubaka kerteng ju uru kamun unong penim nang ta ulong ru ban khot khun jong bakhli tam nang ta ulong ru usim ban syong khat debet ulong ru ban sensyar halor ga jat ben ru Israel ulong ru uba kata ka hima ju ka bom kut syo kala dap daga jing sngo pla daga jing sngo lengo ningkong kemangila kerana khmat namar kameri kadai ka thaisati te kumno kan pun khun te ka dukhot ka balai sau ka yathu te kameri kala ong hau tau angel kumno kani kan long habangam pat ithu yo briu ka bomut yu kameri ong kumno kani kala benong namar nga ngampat di syong kha bat ubriu ngampat di syong kurim to te ka ke jubab jong angel pat ka dukhot ka balai san utau angel te udaya thu ula ong haka uman sim bakhuj wan hapa bat ka bor bakhli tam kan ka halor jong pha namar kataru yai ta i bakhuj yai ba an kha on khot ukhun ublai te hangni lai thu shine ta wangel wang namar ba kadai bo man sim jong ublai unle yaka kamba baka meri kan pun yau tau khunlung bat an khot ru yu khunu blai te pi inglai i hangni ki kerteng ki bal ayu try jisu ki bathoru ya ka bor ka jong ya ka jing trai ka jong ka baning kong ka bo ong nu angel udai jisu ong te ka khot ka ba khamashwa mo ka khot bar pho he ka ba lai pho ong ya ka kerteng ju hebat phan khot ya ka kerteng ju jisu kamut baka meri por bukan ai kerteng yo try yo kan khot da ka kerteng jisu ka bomut utrai ubo penim lani utrai ubo nong penim ten rem di tangkat ta bon long ba khrau sakawai pat ka kerteng ba ong yu ukhun ba khri tam te bat menta pat uniu angel wang ru ba an khot yu ukhun ublai mo hang te ong khun ba khri tam an khot ru yu ukhun ublai to nang tau ni angel se thu shu wong khmi ru ka Elizabeth ka kurjong pha karu kalapun khun sinrang ha ka jinglong teman jongka badu ni ulong benai ban riu ya ka ba laju khot ka balengki naba ka weiru ka ktin ublai kan omlong khlem ka bor te kani ka Elizabeth ka dei ka ba sibakha ka dei kum ka sibakha lani si kumtahi si parakha bat ka Mary ka kemi jong Jisu te kani ru ka dei ka briu ka balengki ka bam dei shu ka por bukan ni khun riu ni jo angel ulawan yethu ya ka baka kan sa pun khun kan sakha bat kala pun khun te kani ka por bu angel wan ye kendo ya ka Mary pan ka dei ha por baka Elizabeth
kalau dap ru benai hakata ka jingpun yu khun jongka yu bala tip pada ka kerteng uyones ude uyones unong penbaptis mo ti itu dekat banriu fi gong ti hau benai u banriu kani ka thau yu benai u banriu jong ka jingpun jong ka Elizabeth yu khun jong ka uyones mo ti mentau ni angel yu thu biangken ya ka Mary ong ba ka Elizabeth ka kalapun khon sindrang haka jinglong temen jungka baru ni ulong benai ban riu ya ka bala jukhot ka balingki tu ku aban pen kan mau ya ka Mary ba ka Elizabeth kata ka kur jungka kadai ka ba lingki ka ba mdan su ba khamilenti ba kandang yo khun riu bleu lo pha yu ni ju angel hi ban ong ya ka ba kan sai pun kan sai yo khun bot unong pen kre ya ka lenti ti kala jar kumta tu ni angel ong pet ka ktien ka ba mi no blei kam julong khlam ka bor kamat wela mi ka ktien no blei en pendap ya ka kan jabet ti bele ong ka ta ka Mary namar ka Mary ka kali kum no gani kala benong mo nga ngamdei ka briu ka ba la ya tho nga ngadang ngampat itu yu briu ka ong kumta dan riu ni angel ong pet kan ja kumbalai ka itu namar habo bleu la kren tu ni angel te de u bekren ya ka ktien ju umblei umdei bu thau de la di te ong ka tu khot bar fun riu te hobnai ban riu la pha yo tau angel nau blei sekasnong Galilea kabumut ba uni angel ukran bet tang ya ka ktien umblei umdei bu ukran tam na ni duna na ya ka ka ong do blei tu ni angel upun kan mau ya ka Mary bepet ka ka bu ong blei kalong serius kalong ka basisya walit atatin walit khuslai walit septing lani walit long ka bamnget mo te ka Mary kadai ka jet brio ka ba pdeng ni ka tin nu blei bat ni puli pat ha ka khot ka ba life of pra ka ong ayu pat hadin kata ka Mary te kalau ong ha khmi ka sakri jong trai tu kan long hanga kat bakum ka ktien jong mi ti utau angel ulalet no naka ti haba ka Mary ka ong hakmi ka sekri jong trai kamat iu kamat ngapdiang kom ngalai tang ka briu ka barit ka tang ka sekri ka jong trai ti ngamdan ban kran persya ka ktien ka jong blai ti ka ong to ai bakan long kumta kum me mela kran ai bakan jia kumta kamat baka pediang da ka jing smurit ya ka ka baulap ong tau angel tingi ka jing fer pedeng ka Mary bat Usakharias ukpa jong Yohanes nang penbaptis habalai thu dau angel ba ka lok jong ka Elizabeth kan sapun khun sim ngen pinda puli ka tu kani ka ju kalenong ka baning kong hi ada khot ka bakhat phra ka ong gumno Usakharias te ulong hau tau angel da kumno ngan dio tip ya kani na bangalong utemen bat kisngi kerta ke tengah junga kilalo arsut hadin bu angel dio tu kan bakan sapun khun ka Elizabeth kan long isi puli tang di benta bu ong Usakharias hau tau angel pi di uni Usakharias uang da kumno ngan yo tip ndai bu ong kumno kata kala benlong ndri ong da kumno ngan yo tip kumut upan dak nau blai ong da kumno ka ka dak bangan tip bagani kalong ka basisa kan kumut ba simnget kan udah kuat sekedak kan ka ba Mary ka khlampan ni ka dak ka Mary ka sukuli bai kumno kan kala benlong te ka baja yo Usakharias ndri puli kita khot ki babut ublai usyo yu da kejing bomnang kerensu umlai kerensu tigitu gitu khot khat kandai ter gitu ya kejing sneng shua jong nu angel gitu khot ba khandai gong utau angel ule thu hu ule thu ulong ti hu ngalong u Gabriel ubayang khmat ublai
Tilapha yanga ban kren hame ban walam ru hame yagini ki khubor bha. Te khmi men sngap jar ban men omla ban kren tat anda kata kasngi bon penlong ya kini ki ru. Namar ba memshim langet ika ktien jonga ya ki ba on pendap hakaya jongki. Tega gajing seneng ke ba uyo uni u Sakarias la penlong u bon sngap jar unum la su ban kren. Tat hadu banda pendap ya kata ke belong do angel kemet tat hadu andala kha ya u Yohanes nampan baptis. Tegitu khot ki bobot ki ong kata te khmi men sngap jar hasa katung ila puli mentan ke khot ba arfo tu bobot arfsa utau pat lang te udang ya up yo Sakarias bat kila sengolengo naba ulaslam kata-kata hakata jaga kentang namaru Sakarias udan hapok ke temple hata ke por ke jaga kentang udang ai ke jingkenya juga pajba namaru de uling do mo dan mereka no mi hakata ke jing yo badhaba ulami no umla syu ban keren haki kila sempang te bola yo I ke jing itu pau hakata ke jaga kentang ute usu yaipan pau daki dak haki ulasaru ubam nang keren kala jiaru andala dap kita kisngi ke jing kam lingdo jung ulalet no selaying namar kadan daga rutin kini kilingdo hakawai ketayo ulet lingdo hakawai pat ulet suwei kumta dan ladai kapor bakal akut ke rutin jung ke duty jung tulit pai no siyeng. Hadian kita kisngi te ke Elizabeth ke tengah jung kala pun khon bat kala buri ila di san banai. Kadaong kumni utrai ulale hanga hakisngi hakiba ulakmi nga ban wengno ye ke jinglong benjonga pring gibriu. Ke Elizabeth de ke de gibriu ke bangit kala priang ye kata ke belajar. Te dapi pulipat kham sedien pat tu khot basan punyo ter lai thu sifang gajing kha yo Yohanes nampan baptis te lai thu sifang gajing ai keteng yu da keteng Yohanes te nang ta tu khot ke ba rufulai de pipet te ke jing septing kalangat habaro ki ba syong saudong yiki bat yakini ki baro lapan bena keleng keri lom jong ke Judea baro ru ki balay sngo ki la bu khop yaki hakidono jong ki daong uni khonlong sisya uban long kumno te ka khtiu try kala don lembat u dekat bandruf nyo la pendap ru yo Sakarias kpa jung dau men sem khuit bat ulai thu lupa tapi naduk kata kapor ulala ban keren biang te tu ko dekat ke ba ruf sau ke thu bala pli ye ka sintur jung kumni ru bat yo thli jung la pelat bat ula keren udayro yo blai mo de hadin bala ai kerteng ya Yohanes da ka kerteng hi ka ba la pha do angel kerteng Yohanes ba sapli biang ke sintur ke jong Sakarias tingi i ke jing fer pedeng ke Mary ban Sakarias ke Mary pat kam sim atatin kam sim pandang ke susngo khuslai ningkong ke susngo lingo tendren dalam pensyai do angel bakadi ke ketien ublai kala pedang bat kumta namar baka Mary kala pedang sngur ke ketien ublai kam simdan chu kono jing septieng hadin baka ladai ban pun ban kapor baka pun kala dai ban ye kendu ye jing iben jong ke imlang salang rengkat badu Joseph utau boleh tek ketien bat ka namar ke imlang salang kila keren iben ye ka dan rein namar baka dai ke brio ke bangit skam kam sim kuslai sifang kita kijing keren iben ke imlang salang tat adu andala khayu trai Jesu bandala khayu
ki brio ki la phla baroh namar kalau wan ru sekata ke jing ka khubor gitu ki nong aplang berat ki bala penbena ya kata ke jing khayu jisu kumbau angel ula yathu yaki hakapor begidang aplang berat mo tigini ki jing hikai ki bangiyo na khatin ke jong blai dina ka benta ke bau yauni u jisu la kha se ka perthai na ka benta jongi namar ka keteng ju jisu kamot unong penim ublai ubalong nong penim bat sisa ulawan banlong breu ude khun jong ublai ude we na pedang ki laingut how we ublai ublai ulong laingut how we ublai kupa ublai khun bat ublai man sim khuit ula don bat ublai na do swaban sedang ka perthai kembali tu ke gospel Yohanes ula long ublai dan rain na ka benta ban penim yang ai fi kum ki breu udan kam ban wan sim ke jing long breu kum tala dei ban khayu na ka breu bat bon sim ya ke jing im kum mangi ki breu khnang ba ula ban sya ya ke jing yam na ka benta ban siu ka kunan marjungi te uni u jisu ulawan long breu khnang ban penemingi kinong pop ulawan khnang lakhayu khnang bangiru nginyo ya ke jing penim lai thu ka bible bangi baroh ngilong kinong pop ngila do lan ya kata ka buram ka baningkong te uni u jisu pat ude namar balakhayu na ka thaisati lakhayu khlampop but haka jingim jung upat haka ni kasla khando nado bakha hado ka jingyap jung ha ka ding phna shimna le pop but kumta ulong kum khun lang brot ubatlem ubakhui ubaklam gano ka jing tho bria kumta ulong jingknya ubapdeng hun khmat ublai namar habaknya naga benta ki pop don kam da ulang brot ubakhui ubatlem ubaklam gano ka jing tho bria kumtaru utrai jisu kum khun lang brot jong blai ulong baklam pop nado bapun yu hado bakhayu hado ke jingyap jung ulong baklam pop namar kata ke jingknya ke bola ai na ke benta jongi da kamet la jonghi da ke jing sya jung lor ke ding phna ublei pediang ke kata ke jingknya ba kalong ke kuna ke babiang ban ma iki pop jongi ban siu ke kuna namar ki pop ki jongi dekat ki banget hu jisu baulong tau bala pha do blai bau dei unong penim ude khonong berat jong blai ki ba pediang ni ke jing sya jong lor ke ding phna kum ka kuna namar ki pop ki jong ki ke bible ke keren syai ba ki la yo ya ke jing map ke jong blai den rei la dangi kwa ban sai khoi ki pop ki jong ni dala di hi da ki jing le bha jong ni da kinu ki kam bha nginum yo ya kata ke jing map namar ki kam bha jong ni kat bangile kat nuru kimya kot dor ban siu ya ke kuna ka bau bleu dawa namar ki pop jongi de tanggani ka kuna bala siu do jisu khon jong blai ka ba pedang hon khmat du blai de namar kata kitu baroh ki bala nget hakani nget bau jisu la yap lam ta ki pop ki jong ki la yo diang ya ke jing ma bi ki pop tila yathu ha ka weipat ka gospel u Matthews ba un penem ye ki breu ni ki pop ki jongki namanta ka jingma ki pop jongki ladangi puli ka gospel Matthews kalen nong ka baningkong ha ka tu ka jing kran pat jong u angel bat u Joseph ula kran ni ka Mary dan rehadian ula kran sayo Joseph ha tu ko nong banikong ke dekhot ke bak arfuwei la thok ni amgan puli na do ke tu ke dekhot ke bar pho hi ndrei habo dang pusan ni kini ki kamot Joseph udang pusan ni kata jing pun khon jo American ha khami u angel try u la pau ha u ha jing phos ni u dong ko Joseph u khonu David WhatsApp tiang ban sim hami ke Mary ke tengah jong mi na ba na
nabai ta I bala pun haka ilong nau man sem bakhuit kan kharu yau khun men khot ru yau ya ka kateng jung u jisu naba un penemi ki breu na ki pop jongki tekani kadai ke ju hi ke jingkran ke bay srim bha bo angel ukran pat sayau Joseph utau boleh tek tien bat kameri mo namaru Joseph ha bo I ba kapun khun kameri u sngo kulmar jimut mo perkhat ban ye plat no batka ten reu new angel ublei lawan pensai ba kameri ha ba kapun khun kapun da ka jing na phla ka jong mensim bakhoi ndei nau brio ndrei ka de ka jing ka kamba ka bo bleu le bakan pun yau khunlung bo long ru unong pen im jong ka perthai ki brio ki nyo map ki pop ki jong ki kata ka dei ka jing pensai yau Joseph pan Tui ki perlok ki parabunget kat ki bahasa skor ki Bible study kani ka khubor ke thu yang ngai phi balad phi pdeng yu jisu kumunong penem kamut ba finget bola syayap halor ka ding phna na ka benta ki pop ki jong phi pinyo ye ka jing map ki pop bat ye ka jing kha arsen ka jing pen thamai ka jing yo byang ka jing em ka thamai ka ba lengba ka jing trei pat umensem ba khuit ya ka bala tip kum ka jing khapan ba ong ka gospel yonis bala kha omno brio lani na ka mon ka do lamni na ka snam ndrei nau blei kata ka dei ka bat phin mat la phi pdeng bat nget yu jisu kum nong penim bat utra yu jong phi u blei un kur khu phi baroh ki ba ngap igani ka Bible study gani ka por ba phin dei mat chisha ye gani ka jing penim ka bo blei ula pen khre lengbau khun jong u Jesus Christ naga benta ka buram ka jong u amen tong ni tuai ku khpa jong i ba peneng sasi na trying wan han jan jong me ban aingo eme naga benta ka tien ka ba khuit ka jong me si sha try mela pen khre ya ga jing pen em ai yang i breu ki balong tang ki nong pom kumbak tien ka jong me ka ong dan weru bahok dan weru baroh kila du dan ya ka buram ka jong me try but baroh kila le pop rei ha ka jing isnei ka jong me ka jing it ba ka jong me yang i breu ki pop pop mela pen khre try ban pha yu khun u jong me u Jesus Christ bon wan sim me ka jing long breu ma u balong unong thau ye ka perthai bala dan benta ka jing penlong ye ka perthai bat ki baroh ki bala dan ula ibn ban penhiar la ka jong ka kerdan ban hiar sini se ka khando ban khai u na ka breu ku mi khunlung bat bon em ye ka jing em ku mu breu u ba janai u ba khlampom tad hadu bon da sha ye ka jing sir khai jong ka ding phna hadu ka jing yap hi ban siu ye ka kuna namar ki pop ki jongi ni aingo eme try ba mela ai ngi kat kani ki jing kerkhu bangin yo ye ki jing map ki pop jongi la ki pop jongi ki saw hanan la ki long ki ba bun kat no ha kita baroh kat ki banget hu jisu me kular ye ki jing map namar ba ki langet hu khun jongi u jisu Christ yerap try ngi ki be yo sngo ye kani ka Bible study ba ladang impat yo ye kani ka jing map ka jome lada kadang don ka jing atatien ka jing shep ting namar ki pop ki badan ka jing em la jong try rap ingi bani bagani ka khubor ka long na ka benta jong ngi ki badang ye le bat ka pop bangin yo diang ye kani ka jing map ka jome try kuma mela kular ki brio baro try ngi aingu eme namar ka jing ba ka jome do da kurkhu try baro ki ba wat ye kani ka jing penem ka jome ha ka jing ya dan ti kani ka jing em kidang ye excite ban yo ye kani ka jing em ba bom jukut ka jing penem ye ka men sem na ki pop ban yo ye ka jing sok ka basisha hadin ki jing ile ki ba khrau bat ka pop bat kata ka jing ka guilt kata ka jing sungtho ye ka jing long pop la jong namar ki pop ki bangila le try ai bakin mat ye kani ka jing plat ka jome da ka jinget ka bau try jisu to sngo ko pai ki ni jingkar pat ki jungi to dokar khui ki ni ka tayo hi bro ko we
hoi habag kasngi kabangin sa rakhi ya ka jingwan nong breu ka jong try Jesu ban kan mau da ka jing sngo buram ba da ka jing so kodor ba da ka jing nyokor ya ka ni kasngi ka ba khrau kasngi ha ka ba Jesu khun u jome ulawan ban sim ya ka jing long breu ban pen emingi ki nong pop try to sngo ki ni ki jing pat na bangi pan ki ni haka kerteng ka ba khrau bat ka ba dan botam ka jong try ban nong pen em be jingi Jesus Christ. Amen. Tutungin penwai no tungin jeng nang bro. Haga bawai no jong kani ke Bible study. Haga bangi kan mau bangi pule ngi pusan. Je ke jingwan long breu ke jong try Jesu. Lengba kani ke khubor ke bau angel ujong blai u Gabriel ulawan ban keren haga Mary ke thaisati. Ban pentep ru bau long u bakrau ulong on khot yu khun jong ba khlit tam un sensyar ya ka yeng Jacob ka hima jong u ka banam kutsu ban on khot ru yu khun u blai ku balong nong pen em ru jong ka perthai ngi ai ngo eme ba mela dan kat ban ngi ba tu ai ba kani ka khubor kan da yo ban song jaka ki donut jongi ha ka baroh ki bala yo sngo ni ka khubor ai ba ka jing ai ka jong me kajing idba kajome lambat kajing slok kajing pen dengan kajome ublai ukpa ublai khon ublai men semba khoi kan da syongrai lambat ngi baro bat ki weru ki weru ngai ki badan hangi bat aklang setlak ke percaya menta bat do halak taru amen.